seh. Kam don dor seh ka pisa ju baduk, ka 10, 20 tyngka. Hana u ong kumno, oh, u la dei ban pan na kita kiba don spah, kiba heh spah kein hana. Ong wat hikai phi ïa nga hangne. Balei ngan pan na kita ki heh spah? Ngam kwah ban pan pisa, bad ka VPP kan ym pan pisa na ki heh spah. Namar balei? Lada ngi pan pisa na ki heh spah, oh, ngi lah kein ban ai phi mynta por election. Hynrei ynda la jop ma ngi pat, dei kita ki heh spah ki ban sa wan shong kyrthai ha kamra pdeng jong ngi, u paidbah pat hap shong sha phyllaw. Ym donkam kum kata ka jinghikai, ngin ym treh ban pan pisa na kita ki heh spah. Lada u paidbah u baduk u kyrshan, ngin shim bad ngin pyntlun ïa ki kam, ngin ym pynjah ïa kato ka pisa. Kane ka pisa kaba ngi lum ngi la dep ai jingkheiñ ha ki kot khubor, ka mih kumba 1,75,000 ei. Ngi dang pyndonkam, ka dang don kaba sah, ngin sa ai jingkheiñ namar wat ka Election Commission kam shah ïa ngi khlem ai jingkheiñ. Ngim lah ban shu pynjah klep ïa kata ka pisa, bad ngim ju dei ruh ki briew kiba mlien ban pynjah klep ïa ka pisa. Kita ki briew kiba la knieh lut ïa ka kam ka jam na ki briew baroh, kiba ka kam kontrak kaba dei ban ïoh u kontraktor, ka kam kontrak, ka kam supply ba dei ban ïoh u supplier, ki la knieh lut ma ki, kumno ki nud ban pan jingkheiñ ïa ka pisa u baduk ba u ai ïa ka VPP. Ko ki paidbah, ngin hap ban husiar ïa kiba kum kine ki briew kiba mut ban pynthame ïa u paidbah. Ki la sdang ban tieng lut namar ki la i ïa kaei kaei kaba phylla. Ki la i ïa kaei kaei kaba phylla ïa ha kane ka election. Ngam tip ma phi ki paidbah jong kane ka shnong kane, phi ïohi ne em ba ka don kaei kaei kaba maia, kaba phylla ha kane ka election.